Ha ka 18 tarik u Lber 2024, ka skul Maurice Patrick Higher Secondary School Laitryngew, ha ka jingpeit jingkhmih i Sister Odilia Nongrum, iba la trei shitom met bad mynsiem ban pynurlong ïa kata ka jingthrang ka jong i ban wanrah ïa ka shlem ai jinghikai computer, iba dei artat i principal jong kane ka skul. Bad kane ka jingthrang bad jingangnud ka jong i ka la urlong ha kaba la ïoh ban plie ïa kane ka shlem ai jinghikai computer na ka bynta ki khynnah pule ne kito kiba don ka jingthrang bad jingangnud ban pyntbit ïa lade ha kane ka lain. Namar la sngewthuh ba ha kane ka juk kaba mynta ngi donkam ban nang bad ban tip shaphang ka computer. Haba nang ïa ki computer ka pynstet ïa ki rukom treikam ha ki bynta bapher bapher, khamtam eh ha kaba ïadei bad ki khynnah samla ha ka liang ka ïoh kam ka ïoh jam. Bad ha kane ka sngi la ïadon lang i Sister Odilia Nongrum, principal jong kane ka skul, ryngkat kiwei kiwei ki sister ba la ïadon lang, bad kumjuh ruh i Bah Bantei Thyrniang, member jong ka managing committee, bad ryngkat ki nonghikai bad ki khynnah skul jong kane ka skul. Ha shuwa ban khap ïa u ribbon bad ban plie ïa kane ka shlem ai jinghikai computer, la ïoh shuwa ïa ka jingïalang kaba lyngkot. Bad ha kane ka sngi la ïoh ïa ki jingkren na i Sister Odilia Nongrum, iba dei i principal jong kane ka skul, bad kumjuh ruh ki jingkren lyngkot na i Bah Bantei Thyrniang, iba long i member managing committee jong kane ka skul, bad ryngkat ki jingkren na i kongsan Sister Mabel Dhar, Superior General. Ïa ka jingsngew ïa U Blei kaba khraw katta katta, ym poi pyrkhat shisha. Ngi ïoh ïa i Mother ha kane ka por, Superior General jong ngi. Nga jingsngew u phone i kyndeh. Don bok, ka dei ka plan ka U Blei. Ngi ong ban plie 2 baje, hynrei namar ba U Blei u ong phai ban ap ïa i ïa ka por ba biang. Te khublei shibun sister, ïa ka lyngkhloi jong ki, ïa wan jong ki. Bad kumjuh ngam pdiang sngewbha ïa kine sister Arngot, sister, bad sister Lucia, bad sister Elivares. Bad ruh kumba la ïa lamphrang da i chairman, kane nongpynïaid jong kane ka program mynta, nga pdiang sngewbha ïa i Bah Deng, mo kum i member jong MC, i Lily Virginia, ba ju ïadon ryngkat man la ka por, kumjuh kiwei ki nonghikai, kiwei ki MC member, i Miss Basida, i Miss Damon. Bad baroh ki MC member kiba kyrshan bor bha na ka bynta jong ngi, ba ma ki hi ki ai jingmut. La slem ha kane ka plan kaba ngi la plan. Ka pyrthei mynta kane ka pyrthei computer. Phi baroh khoit phi tip bha ïa ka mobile. Phi nang ban pyndonkam ïa ka mobile. Hynrei bunsien pyndonkam ha ka por, ha ka rukom kaba bakla khyndiat ngi lah ban ong. Te kaba ngi pyndonkam na ka bynta ban shoot jabieng, na ka bynta jingstad, hynrei bunsien pyndonkam bakla, pynban ïa ki games kiba ym sngew, kaba ym ïahap ïa ka jingim jong ki khynnah skul. Hynrei kane ka plan la kham slem, la kren ïa ki parents meeting, te mynta ka sngi ka la pynurlong ba ngin ïa plie ïa kane ka computer course kaba bun ki khynnah ki la shim form bad kin sa sdang ruh ha kine ki sngi. Te kumno ngin rung ha ka computer class khlem ot ïa u ribbon, mo, mynta ka sngi ngin ot ïa u ribbon ban rung hapoh ka computer class ne ka room. Te khynnah, nga pdiang sngewbha ïa phi ruh baroh khoit iwei pa iwei, khamtam ïa kine ki nonghikai kiban sa shoot ïa ka jabieng jong ki khynnah kiban wan na ka computer class, bad kumba nga pynbna man la ka por, ki khynnah skul la jong ruh ki lah ban join computer class, la don katto katne ki khynnah, khamtam ki khynnah 9, 10, 11, 12. Khamtam ki khynnah 12 kiban sa bud ïa exam jong ki da ka computer, mynta pyrthei computer, kaba ngim lah ki ban lait. Da ki ba continue class jong ki computer, ka dei kaba ngim lah ban lait, na kata ka daw ngi pyrshang kein ban pynlong ïa ka program, ban plie ïa ka course, na ka bynta ka jingmyntoi jong ki. 18 tarik u bnai uba lai u snem 2024, phin sa jingkynmaw ka shai da phi la her asan ruh ba ka dei ka sngi kaba la plie ïa ka computer ha ka skul Maurice Patrick School, Memorial School Laitryngew, mo. Kane ka dei ka jingkata kaba phi dei ban buh ha khlieh, mo. Phi dei ban buh ha khlieh kum kine. Phi dei kiba don bok tam na ki khynnah, mo, ha kane ka batch jong u snem. Namar balei? Ha kane ka snem ka dei ka bok tam nasib jong phi, namar ba la plie ïa kane ka, kan sa plie noh ïa kane ka computer, mo. Te kumba phi la ïohsngew ïa ka maithan jong i sister, mo, ka pyrthei kaba ïaid da computer, digital ba ong, mo, digital baroh khoit ba ong Modi, mo. Digital baroh khoit, pynkylla digital baroh khoit, khamtam khynnah class 12 bad 11 bad ki 10, kumba phi la ïohi, mo. Phin leh kino kino ki exam kiba na ka bynta ban bteng ïa ki higher studies jong phi, phi donkam ban leit through ban ïaleh exam lyngba computer mo, lyngba computer. Ngi sngew bishni lade, nga long uwei na ki khynnah skul barit jong ngi hangne, nga sngew bishni lade ba ka por jong ngi kam pat mih ka computer mo. Hynrei sa shisien kumba ong kato ka jingrwai, nga da long biang khynnah ma nga dei ba nyngkong ban join. Namar ba nga kwah leh computer, ma ka por jong ngi ym don mo, hynrei ma phi pat phi long kiba don bok naduh dang khynnah. Nangta phi mynta kynmaw, phi dang long kita phi, computer jong phi ka dang beit, ka memory jong phi dang free. Dang free mo. Te lada phi shim mynta ïa computer, lada phi pyndonkam mynta ïa computer ha ka rukom ba dei kumba ong sister, ym dei ban ïaleh game, ym dei ban thep da ki game, ym dei ban thep da ki video, lane da kiei kiei kiba ym myntoi ïa phi, lada phi pynrung nyngkong ïa kaei kaei kaba myntoi hapoh computer jong phi, kynmaw ba phin sa ïoh, phin sa sah jingkynmaw ïa kane ka sngi, bad phin sa long shisha, kan sa long shisha kata ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta ka jingim bad ka lawei ki jong phi. Nothing happens by chance for a person who has faith. Kam don kaei kaei kaba ju jia ryngkat, kaba shu jia ryngkat, khlem da mut da plan U Blei na ka bynta kino kino kiba don ka jingngeit ha U Blei. Phi hangne phi tharai phi tip em kumno ïoh da ka computer? Hooid ne em? Hooid. Ka dei tang katu ka machine kaba rit. Hynrei kaba phi lah ban ïohi ïa ka pyrthei baroh kawei. Kane ka jingsdang jong ka skul ban ai ïa kane ka course computer kan plie lad plie lynti ïa phi ban ïoh kam ïoh jam. Ban ïoh kam ïoh jam. Mynta bun ki khynnah skul, bun ki briew ki trei hapoh kamra thiah la jong, hapoh kamra shongkai la jong, hapoh kamra ïing sha ja la jong. Tang ba ka business jong ki ka dei ha America, ka dei sha kylleng ka pyrthei. Ki trei online. Bad bun ki khynnah ki trei mynmiet mynmiet. Namar sha America, sha Canada, ka por miet na ka bynta jong ki, na ka bynta jong ngi ka dei ka por sngi, ka por miet na ka bynta jong ngi pat ka dei ka markhong pom mo, ïa ngi mynsngi, ïa ngi mynmiet, ïa ngi mynsngi, ïa ngi mynmiet. Ta ka daw bun ki briew kiba ïoh kam ïoh jam namar ba ki trei da kine ki shympriah kti. Ym donkam shuh da u ngohkhiew, ym donkam shuh da u khulom ruh. Mynta la hap ban trei da ki shympriah kti. Te lehse ha ka juk jong phi mynta kan ym pat jia. Hynrei kumba ong mynshuwa 20 snem mynshuwa, dang ai kyrteng computer ïa ki khun. Mynta pat ka juk ngi la tip ka computer ka dei kaei, ngi la pyndonkam. Bad 20 snem hadien ngim tip shuh sa kaei kaban jia. Ngi ai ka jingkhublei ïaroh ïa ka skul bad ka management baroh kawei namar ba ki la ïohi jngai. Bad ba phi baroh khoit phin sa Kaba kmen kaba sngewnguh ïa U Blei bad ka jingai khublei ïa ki sister bad ïa ka team baroh kawei bad ïa ki khynnah ki ban ïoh ka jingkyrkhu na kane ka computer course. Nga ot ïa une u ribbon jong ka jingkyrkhu bad ka jingplie lad.